Kat nang shai ka pyrthei kata nang dum ha ki jingmut jingpyrkhat jong ki briew jong ngi. Kane ka durkhih kam dei shabar jong kane ka jylla, dei hi hangne hapoh Ri Khasi jong ngi. Hangne hi ha ka shnong ka thaw jong ki jaitbynriew jong ngi. Peit, kane ka dei ka dukan sha, ka dukan sha kaba ju smat bha ki briew ban dih ban bam, hynrei ha khmat jong kane ka dukan bam dukan dih kat kane ka jingjakhlia. Peit hangne da ki umbiah kwai, da ki kyrkhah bad da kiwei kiwei ki jaboh jabain. Peit ka eit ksew eit mew hangne ha khmat jong kane ka dukan bam dukan dih. Te shaei kein kan wanrah ïa kata ka jingkhuid jingsuba, ïa ka koit ka khiah bad kumta ter ter. Ha kane ka jylla ba ïeit jong ngi ban pynkhuid, ban pynsuba ïa ka shnong ka thaw kam dei eh tang ka kam jong ka sorkar, hynrei ka nyngkong nyngshap eh ngi donkam ma ngi hi ki paidbah ba ngin shai ha ka jingmut jingpyrkhat bad ngin ïatrei shitom lang iwei pa iwei kum ki nongshong shnong jong kane ka jylla hi baroh kawei bad jong ki dong ki thaiñ, jong ki shnong ki thaw. Ym ban shu shaniah tang ha ka sorkar. Dei hi ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ba kumno ngin lah ban leh khuid bad ban pynsuba ïa ka shnong ka thaw jong ngi. Bad sa da ïa buh bha ïa kane ka jingmut jingpyrkhat ha phi, namar ka koit ka khiah, ka shait ka khlaiñ kam dei eh kaba wan tang na ka bam ka dih, hynrei ngi donkam eh shuwa ïa ka khuid ka suba ha ki shnong ki thaw bad ha la ki ïing ki sem ruh kumjuh. Bad sa shisien khublei shibun ïa phi lang baroh iwei pa iwei ha kane ka por.